Kohimen kopara bait ha utrai Jesu Christ. Ka jimpule mendakasngi ka kot ka veriangi ban puson. Syapang ka bor ubale. Syapang ka bor jangka hima ubale. Ba syapang ka bor sensar jong ubale halo jangi ivai pa ivai. Udai ubale us sensar ya ka jingim jangi. Udai ubale u penseiso ya ka jingim jangi. Udai ubale u penhe pensan yangi. Udai ubale u penkare ya ka jingim jangi. Tang namar kawe ka daw. Tang kawe ka daw. Kata ka daw kalong. Ubale ukwa pelong yangi baro. Kidakot jangga hima ubale. Kajingkot jangga bajambi kalong banlong kidakot jangga hima ubale. Badban pelong yangi kidakot jangga hima ubale. Udang penpiang nadong syadong yangi. Namar bale banlong kidakot jangga hima ubale. Ngide bandon ka jinglong jangka hima ubale hapo jangi. Ngide ban yasrim bad ka hima ubale. Kadon ka culture bad ka dur ka dar jangka hima ubale. Haka perte ka don kawai pat ka culture. Haka hima ubale don tangka da kawai pat ka culture. Haka hima ubale tangka we ka culture. Kata ka culture, kalong ka culture jong ubale. Ka culture jong ubale kalong, babaro mangi nginyaserim badu. Babaro mangi ngiyobor na wuju ubale. Bad nginpin nginyo ka jinglong bakuit na wuju ubale. Bad ka culture jong ka hima ubale kalong, nginya ringkat badu ubale. Bad unang penbiang yangi. Unang penseiso yangi. Bad banlong gidakot jang kane kahima ubale. Ngidon kam tang kawe ka jinglong. Kata ka jinglong kalong. Ka jinglong jang ka jingait. Ngide ban don jingait. Ban sautu. Bad ban yaka hapo kahima ubale. Kalam ka jingait. Ngimla banlong kidakot jangga hima ubale. Namar kajingit kan irap yangi ban ban syania ban aitilut ha ubale ya uba ngimla ban yoi halaki janggi kemat. Kane kalong kajingit. Ngi syania ha uta ya uba ngimla ban yoi dalaki janggi kemat. Henry ngi syania da ka bor jangga jingit. Kabala bet hapo jangi kumba bet ya usumbai ha kakendaw. Ngibaro ngilong kum kata kakendaw balayo pidiyang ya uta usumbai. Ladang ipidiyang ba ya uni usumbai unstamban he hapo jangi klamper pormitne porsngi. Ngimlaban penyaper yakasni nakamit namar ka jinglong jonguni usumbai ulong u dap da ka jingait. Habang i dap da ka jingait kalong badai ubale upinhe yangi. Badai ubale upinhe pensan yangi. Badai ubale upenrendi ya ka jingim jongi. Badai ubale wailut na dong syadong yangi. Usumbai usyania telan ya ubale. Kum unombet, ula ubet ya usembay, nangda utia udem, utre ukta, pormit pad porsngi, utia pormit, utre porsngi, henry umpatip, kumno uta usembay uhe uzan. Bad ngiru ngilong kumne. Ngiru ngilong kum kita ki sembay badon haka hima ubale.
badu ble udang ailut na dong syadong omde na marba ngi dawa eye omde na marba ngi don hok eye ban dawa henry ka jimpen he pensan yau sembai ka syong pura ha ka jimpen niat jong oble ude mau u ailut na dong syadong yangi ngiyo ya ka jingkoi jingia ngiyo ya ka jingi mensiam ngiyo ya ka jingkomen ngiyo ya ka jimpen syai namar ngila kongo ya ka jimpen niat jong ka hima oble namar ba ngi kongo ya ka culture jong ka hima oble kane ka culture kalonga culture jong ki kristan ngi ki kristan ngi don tang kawe ka culture kata ka culture kawan na ujisu lemba ka jingwan jongu sha kane ka parte ula pelong ya ka culture uble ha kane ka parte badula pelong ya ka culture jongu Chris ha kane ka parte ka culture jongu Jesus Christ kalong ka culture ban kongo culture ban le ya ka mon jongu bale culture ban aitilud habau Jesus ula le ya ka mon jongu bale habau Jesus ula kongo ya ubale habau Jesus ula aitilud ya ka jingim jongu ngilayo ya ka culture Kristan ha ka jingim habar kane ka culture Kristan ngimdon kawai pat ka culture ngimde bandon kawai pat ka culture baro kiwai pat ki culture kidon hapo kane ka culture jongu Chris haba baro ka culture kadon hapo ka culture jongu Jesus Christ ka jingim jongi kan stang ban yar namar ka jingim jongi kan stang ban yar katkum ka jingiar jong ka hima ubale ladang ilongga da kod jong ka ne ka hima ubale hima jongu Chris culture jongu Chris ka jingim jongiru kan stang ban yar kum ka hima ubale namar ka hima ubale kalong ka bor ka kendup ya baro ki beriu ka hima ubale ka penniar hadu kata kata ya baro ka jinglong beriu jongi ka kata ya baro ka jinglong jong kane ka pertai ka kata ya malla ki binda jong ka jingim jongi kane kalong ka culture kane kalong ka culture kane kalong ka jinglong jong ka hima ubale nagata ka daw ko himmen ko para u Jesu habau kran sha panga hima ubale ula kran ar benda hangne u Jesu ula hikairo yangi haba kran sha panga hima ubale ula on ka hima ubale ka don hapo jongi ha kaju kadur Jesu on ka hima ubale ka don hapadeng jongi kane kalong ka culture jong ubale hima ubale ka don hapo jongi ka hima ubale ka don hapadeng jongi minda habau Jesu kran sha pangu sembai ula kran sha pang sembai sinapa uang ulong ubaritam henre namarba ula poi shakane ka binda jonga hima ubale ula yo wan lada ulong ubarit ula yo ya ka jingiar jonga hima usembai ubarit haba ula hap haka culture jong ubale haka kindau jong ubale haka hima jong ubale kai ka balajia ha utau sembai sinapa ulas tang ban he bad ulas tang ban he bad ulas tang ban penyar ya kitna jongo bad ulas tang ban pidiang ya ki veru shaka binda jongka tna jongo kabamudayu himau bale kadon hapo jongi himau bale kadon hapadeng jongi shisin bangi kerlalongi kristan ki bapura ngin stang ban im kumne ngin pidiang ya ki we ngin ailad ya ki we bad ngi penyar ya ka jinglong u Chris saudong jongi
Ngils ngau naka kitab Ezekiel. U Ezekiel udangai jingkermen ya baro ki paiju ki badon haka jimpendrang kampar ki don ha Babylon ki don ha na jingai na Jerusalem. Henry u Ezekiel udal to kanang yaki kadba ki pule kinom babeshu kinom tinshu pinban kinyo jingkermen. Kalau ong ujisu ulong ke jingkermen jongi. Lada ujisu ulong ke jingkermen jongi kabalang kalong ke jingkermen jongi. Nama kabalang kalong ka dekot met bamayan jongu Kris. Ladang ngilong dekot jong kabalang ngilong dekot jong ka hima ubale. Nama jinglong dekot jong kabalang kalong arta tru jinglong dekot ha kamet bamayan jongu Kris. Mindau Ezekiel ula ong yaki pai di Israel pimde bandu jingkermen namar ublay un penhe yaki ublay un risumar yaki bakin stang ban penyar yaki tenat jongi kin stang ban he ban san kumuding kedar ha Babylon. Uding kedar Babylon, Lebanon. Uding kedar ha Lebanon ulong uding ubahe baduding ubaklain uding ubadon gitnad bajrong baduding ubakenjang ubayeng hakilum chongi Lebanon hangda kisim ki dog ki shem jakat tengen kirit tengen hakitnad jongi ding kedar minda u Ezekiel u ong u ai jingkermen yaki pai di Israel lada pi shania ha ubale lada pilong dekot jong kane ka hima ubale lada pi pendima yake jingade jompi badubale ubale unsa pelong ya pi kumuding kedar ba omde tang mapi marwe pinyo mendoi lemba uta u jimpen he pensan ya uding kedar yenda pila helasan pin kerlalongka jakari tengen yakiweru kabamut kaya ke jingmut kabangila ban yo na kane ke jingi kai jongu Ezekiel sisin bangi kerlalongi dekat jong ka himau bale Ninyo jimmendoi namarun pinhe pensan yaki kumjuru kumuding kedar ne kum u ding sinapa ulong u simbai barit ubalahe ulasan upidyang yakisim ngistang banlong kinongyarap yakiway kabamod kajinglang kristan chongi kamde ben sakut marway na kabinda jongi kajinge jongi kade ben yar ngide ben penyar ya kajinge jongi syaki himmen ke para saudong jongi balengi duai omte tang yalade shimet Henry ke jing duai jongi ke jing shimenda retreat jongi baro kayarap yangi balongi bajanai ha kaju kapor ngilong ro kinong yarap yakiway ba ha kitanat jong ka jingel jongi haki hoki sort jong ka jingem jongi ha ka jinglong hok jongi ha ka jinglong koi jongi ha ka jingel jongi ngin stang banai jakari tengen yaki himen ke para jongi lemba ka jinglong kristan jongi ngide banai jakari tengen yaki wei haki nga sem jongi lemba ka jinge jongi lemba ka jinglong baba jongi ngide ben pendengen yaki weru Kumupa jong ki ingasem, kimi jong ki ingasem, ki men ki para, kum ki kun jong ki ingasem, ngi vei pai vei, ngin stang ban long ki jakari tengen ye ke vei.
lemba ka jinglong baba jongi, lemba ka jinglong khoi jongi, lemba ka jinglong kristan jongi, lemba ka culture kristan jongi, ngistang ben penyar ya katena jongi, kitena hangne kilong, kisap ki pong jongi. Kitena hangne kalong, kisap ki pong ki ba yasirim bad ka hima ubale. Kisap ki pong kilong banlong bas ngewarit banlong kiba yarap ye kiwe banlong kibas born men siyam banlong kiba koi banlong kiba kloy ban ma banlong kiba kloy ban shakri banlong kiba kloy ban piam ya kiwe haba ki don ki jinge banlong kiba ko kloy ban sob dawa ya kiwe kane kade kitnat ha kitnat jongi kibrio kideben i yomad yaki jakari tengan kibrio kideben shem jing tengan hangi haki hingga sem jongi kikun kideben yo jing tengan nangi haki hingga sem jongi kimi kipa kideben yo jing tengan nangi kikun haki imlang salang jongi kibrio kideben yo jing tengan lemba jongi ki kristan kane kade ka jingkot jongo bale yangi ngide balong kumuding kedar malaki kristan ude balong uding kedar uba klain ha ka jinget uba penyar ya ka jinget uba yang scam ha ka jinget uba kudup ya kiwai uba hikai ya kiwai uba pelai lud ya kiwai na ka jing seniu kane kade ka jingkwa jongo jisu nangi iwei pa iwei lada ngimla banlong ki nongya rap ya kiwei ngim patlong ki kun jongka hima ublai deina kata ka daw ko himen ko para ngidi ban sautu kalam ka jingshan ya hau jisu kalam ka jingkongu hau jisu nginum la ban penyar ya ka hima jongu namar ude ujisu ulong unong sensyar ude balong nong sensyar jangka perkat ka perdain jangi ude balong nong sensyar ya ka donut ka mensiam jangi ude balong nong sensyar ya ka met ka par jangi ude balong nong sensyar ya ka jabin jongi ude balong nong sensyar ya ka pule ka putti jongi ya ka kaming kamsen jongi ya ki kam ki jam jongi bad haba ujisu long nong sensyar ngin yai ha kane ka culture jongu kris ngin stang banyim ya ka culture jong ka hima ubale bad kacha bangilate ujisun kadau yang ibadu ong paid hakami ka hima ubale kayai ujisun kadau yang iwei paiwei haking ka sem baduang hakami kahima ubale kadon hakane ke ying bar kahima ubale kadon hapadeng jongki kane kade ka jubab ka bau jisu ukwa ban ong halor jongi wei paiwei ko himen ko para hakane ka yukerish bakoi tongin duwai ba ujisu nyaraban pinroy ya ka culture jong ka hima ubale hapo jongi wa ujisu un pinhe pinsan ya ka culture kristan hapo jongi ujisu un pinbriang ya ka culture kristan lemba ka shindur jongi lemba ki kema jongi lemba ki sap ki pong jongi ba katcha bangile ngin ra ya ujisu ladang ngira ya ujisu ngira ya ka hima ubale ha ka jaka shong jongi ni duai jisu pelong ya ki hingga sem jongi kum ka hima ubale bangin ra ya me bangin pin he pin san ya me ha po jongi iwei pa iwei jisu be id karku kardo yangi ha kane ka yukerish bakui bangin dup laban pin he pin san ya me bangin dup laban pin priang ya ka jingi bi jong ka jinglong kristan haki himen ki para jongi kindiyu burom yangi vai pai vai ko jisu hapadangi himen ki para bangin long ki kun jong ka himau balai bangin dup long shisha ki kun ki bas ngoto bat ki ba aiti lot sha ka jing sen shar ka jome enyaro ya utrai jisu Christ